Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Kane ki channel. Ka seng HANM Eastern West Khasi Hills District bad ka HANM Mawthadraishan Circle mynta ka sngi ki la ïoh ban leit jurip ïa ka jaka pynlong ïa ka festival ha Mawphanlur, ka ban long lashai ka sngi, ka sngi Saitjaiñ, 18 tarik u Lber 2023. U Bah Artis Ryntathiang, u nongïalam ka seng, u la ong ba ka seng kam khang kam pyrshah ïa ka jingpynlong ïa ka festival, namar ka long shi bynta ban kyntiew ïa ka Mawphanlur kum ka jaka jngohkai kaba la paw jong ka thaiñ. Hynrei na ka liang ka seng ka la khang pyrshah ban pynlong ïa kane ka festival kum ka jaka ïadih kiad bad ban kit kiad sha katei ka jaka pynlong festival. Namar ka long ka jinglehrain bad jah burom, ka wanrah ruh ka jingsngewdur ïa katei ka jaka jngohkai pyrthei kaba la paw, kaba la khring ïa bun bha ki nongwan jngohkai pyrthei napoh ka jylla, nabar bad na kylleng sawdong ka pyrthei. Ka seng kan sa pynlong ïa ka jingkhynra kiad ba lada lap kan sa ai da kaba tyngeh. To mynta ka sngi na ka liang ka HANM Eastern West Khasi Hills District, ryngkat ka jingdon lang jong ka HANM Mawthadraishan Circle, na ka liang ngi ki nongïalam jong ka district, jong ka Eastern West Khasi Hills District, ngi la ïakynduh ïa u sordar jong ka Mawphanlur ba ngin wan ban inspection na ka bynta kane ka festival ka ban sa long lashai. Te na ka liang ka seng, haba ngi ïohi ki festival pher pher, ba shibun bah ki don ki thymmala. Te dei halor nongrim na ka liang ka seng ngi wan ban inspect kum ka dak ban kyntiew ïa ki samla lane ki paidbah kiba wan sha kane ka festival. Bad ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki nongwan sha kane ka festival lashai ka sngi, ngi na ka liang ka seng. Bad kawei ka long ba na ka liang ka seng ngi kwah ban pynkynmaw sha phi ki samla lane ki rangbah kiba wan lashai ka sngi. Bad kan sa don ki jingchecking leng na ka liang ka seng naduh mynta ka miet, na ka bynta ka bha ka miat ka jong phi hi, khnang ban lait kano kano ka huri hura ha kane ka dong ka thaiñ, khamtam ïa kane ka shnong hi baroh kawei. Bad paidbah nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei, na ka liang ka seng ngi maham ïa phi ba lashai ngim kwah ba ngin ïohi ïa ki whisky lane ki kiad ki ban thad madan hangne hapoh ka Mawphanlur baroh kawei. Namar kane ka Mawphanlur ka dei kawei ka jaka kaba la pawnam bha hapoh jylla Meghalaya hi baroh kawei, wat ha ri India baroh kawei. Bad shabar jong ka ri India ka la paw. Te na ka liang ka seng hi ngim kwah ba ngin ïohi wat iwei i bilor beer lane i bilor whisky bapher bapher i ban don ha kane ka lum kaba itynnad kaba ïeit ka jong ngi, Mawphanlur. Ngi maham jur ïa ki paidbah kiba wan lashai, ki ban wan lyngba da ka burom ba ko. Haba phi wan ban lehkmen ïa kano kano ka bynta, phi dei ban wan da kata ka lynti, khnang ba kan ïaid beit kan ïaid ryntih haba dei kane ka program, na ki liang ki organize jong kane ka program ruh, khnang ba ki lah ban organize na ka por sha ka por kum kane ka jait program. Namar balei ngi ïohi ïa ki festival kiba pher bapher kiba don hapoh jylla Meghalaya jong ngi. Balei ba imat duna ki nongleit inspect ba ngi ïohi ba la i kum ba dei kum ka pata shet kiad haba leit sha ki festival. Te kine kiei baroh khoit na ka liang ka seng ngi pynkynmaw sha phi ki paidbah nongshong shnong ba phi leit sha kano kano ka program. Hooid ka dei ka kam sngewbha, ha? Te ka kam sngewbha haduh ban da i noh, ba teng teng i ban ïaid noh da ka khlieh ruh te kam i don jingmut. Sngewbha da ka limit, khnang ba kan pynitynnad haba phi wan ban leh sngewbha. Te lada ym don shuh ka limit kaba mut ba kam sngewtynnad shuh hi re kata ka jingwan leh sngewbha jong phi ha kane ka festival. Te liang ka seng hi la duh shibit miet hi ngi la sdang ban checking haba ïadei na ka bynta kane ka lashai. Ïoh lehse don ki wan kit lypa ïa ki kiad lane kita ki khor kumba ong ki paidbah mo. Namar balei ïoh lehse ba ïoh kan sa mih kano kano ka huri hura lane kino kino ki kam pynsngewsih ïa kane ka shnong Mawphanlur hi baroh kawei. Te na ka liang ka seng sa shisien ka ban biang ba da kumno kumno nga kyrpad paidbah ba kim dei ban wanrah kiad sha kane ka area. Phi lah ban dih shano shano hynrei lada ngi lap shisha ngin pynshitom katkum ka aiñ. ngin sa bthah ruh ïa ki Excise ba ki dei ban hap checking naduh mynta ka miet bad haduh lashai ruh kumjuh. Kin sa don kita ki waiñ ki pher pher ki ban wan pyni ka shu. Ki da dih tang itu ruh la shongshit ite. Ngi shu pynkynmaw ita shisha. Hynrei haduh ba phin nang wanrah ïa kita ki illegal jingdih ngim sngewtynnat na ka liang ka seng. Tang kine ki ktien. Khublei shibun. Paidbah sngewbha dei wan da ka akor burom haba phi wan sha kane ka program. Tang kine, khublei shibun.